play ke sti baar jong Petros kalnong baar ke dekot ke bakandai but kum tau trau letip kunu ban pelaj emi ya ki breu ki ba riublei na ki jing jenjar jengki but kum no ban penhap ya ki bomman ha ke jing pensitom ha ke singi ke jing bishar ubleu tip ban pelaj ya ki breu na ke jing pa na ya ki breu jong u na ke jing sha pensitom ka konteks kedai ke khana kedai Jepang ka Sodom bat Gomora ka jingjot jong Sodom bat Gomora kumno bleu pelaj emia u lot na ketugsnong but kumta ong Petros u bleu unang ban pelaj em ye ki breu jong u na ka jing bishar na ka jing pensitom u bleu unang ula ban pelaj em ya ki breu jong u na ka jing sha pensitom na ko khubor ne por kedai ka jing pensitom ya kinong pop haga stiba arj jong Petros kumno haba ka jia ka jing pensitom ublei ya kinong pop kai ba jia ka ngidon artli nuksa ka nuksa ka bayang gede ka banungkong ka jingjot jong ka Sodom bat Gomora da gading kalong ka nuksa jong ka ka banjia haki jing haki tagi bom tiblei kata ka de khot ka ban reu so haba ka ublei pensitom ye gi pop ha Sodom ka ba jia ki jot no da gading ka ba ar nuksa ka de kumno ublei penjot ye ka perthaimen berim ha ka por jong noa bat barok itu ba pop ki jot no ki leche ka jingyap ki yap bat ki jot ki kut no kata ka de ka jingkut jing ki boman kata ka de ka jingkut jing ki bom tiblei ka jingkut jing ki bom nge ye ka gospel so ka jing pensitom ye gi nong pop ngin pulih menta hagisti baar jong u Petros hagad khot bakhat la kini de ka bakran chpang gi bom ngai ye gospel on za penjot ye ki kum ye ki marat khlau pat kin hap sha ye ka jing sha shitom le ka jing pensitom kini gi briu kin hap ha ka jing sha pensitom ka jing kili kumno kin sha hagada ka jing pensitom kumno kin sha ke kita ka jing pensitom ye ki ka jing pensitom ye ki ka dei ban long thik kum ka jing pensitom ye ka Sodom bat Gomora kum ka jing pensitom ye ka perthai ka por jonawa kumno bleu penjot kumno bleu pensitom ye ki breu perthai jonawa kumno bleu pensitom ye ka perthai ye ka Sodom bat Gomora da ka ba penjot no thiau ye ki da ka ba pelon kram ye ki ba da ka ba daga bopen klad depay ya ka Sodom bad daga jinslei ya ga haga perthai jong Noah shisin ro uble u Petros klem ong haba uble bishar ki kin hab haga ji penstom ble bad uble pa ki du jok no klem ong ta uble pa ki sha du jok na ga khot ke bakhan yo ko no ba ar khot yo kine gi briu ki longkum gi pukri bla terkhong kum ki lo bala rong no daga eryong ublei ulebo tengkai ya ka jaka na ka benta jengki ha ka jingdom tliu so gini gi briu ki bom nge gospel kilongkum ka pukri bla terkhong bala rongno dagal eryong ong Petros par blei ulebo tengkai ka jaka na benta jengki om ga jaka da ka ding bom jukut om ga jaka ba ksan miap ka dingam julip hare ka jaka haka jingdom teliu ke jaka ke bodom teliu kata ke jaka ke jaka na benta kini ki bru ki bom ngai gospel ki bom ngai ublei ki bom rublei u Petros ong blei lebo kenang ke jaka na benta ki let che ke jaka ke bodom teliu om jaka kepada dagading hagalno balai kadkhot ke benriu ya ga perthai la pelong na ga bat daga bat kalalong ro daga ka jong ga jinslei baya ga perthai barim la penjot to ngan ko an pulepi daga biasa barim ka bible barim ka khamsha kadkhot ke benriu
Yes. Da kiba gata ke perthei menberim kemur ke perthei jonowa. Ke perthei menberim ke kerenspang ke perthei jonowa. Ke perthei ke ba mengeta ni ke ba menberim habala penslei ya ka dagu kala jotno. So ke perthei ke por jonowa ke Bible ong la penslei ya ka dagu jislei bat kala jotno. Ong la banga kala jot. See, kala jot no. So ke perthei ke ba haga porjono wa ki non pop haga perthei ke ba nongkong ke perthei menberim wala da gamde ke ba nongkong re ke jo ji sha re ke da ke ba nongkong ke mot pisu tho ke de ke ba crunch pang ke porjono wa ke to perthei haga to ke por ki non pop baro ke Bible klem ong ki let shadu jog ke Bible ko ong ke to perthei ke man gata perthei man berim ki non pop ki la jot haga jinslei ki la yap da ga jinslei kata de ke language kata de ke kentin ke baga Bible ke batai ha baga crunch pang ke jingkut jong ki non pop ha ke por jong noa ke thot ke banyo henry ya gita ki beneng bat kata ke khendo ke ki ba menta ke mot ke ba menta menshwa de ke perthei berim jong noa here ha ke debat ke perthei ke ba menta pat kumno u Petros ong ki long bala rakhe ye ki de kata ke juk khtin kemuri yu ta juk de khtin pin so tho nda pe pulei thot ban riu ka thot ban riu ko ong kata ke perthei kala ne lang de ko ngan pulei ke ba biasa batamai ko kumno thot ban yo kata ke ya ke perthei la pelong na ko bat da ko bat kala long ro da ko so haduk mentaro kan long kum tai thot ban yo ko ong mentaro kal ne kum tai ki long ba lar khe ye ki da ka juk ka khtin okay ya ki bala rino shaka ding ya ga sngi ga jimbishar bat ka jimpen jot no ya kita ki briu ki bom riu play thot ban yo ko ong ya perthei ga bom menwerim la penjot da ga jislei hare ga perthei ga bom menta kan sadon ga jinjot tang ba kam de shu ga jinjot da ga ka jinjot da ga ding kata de thot ban yo ko ong la ri khnang ye ga ni ga perthei ga bom menta naga benta ka ding ka ban sawan haga jimbishar haga sngi jimbishar bokraw u Petros ong ka ne perthei kan jayu ka kan sha thang ka khot banyo ong la ri no ka shaga ding la ri gane ka perthei ka benta shaga ding ya ga sngi jimbishar ka ba ar ka dei pe snga bat ka jing penjot no ya kita ki briu ki bom rublei so ki briu ki bom rublei ha sni ji bishar ki longum no u Petros ong kin sha penjot no ong biang kin sha penjot si kin sha penjot no bat ka jing penjot no ya ki briu ki bom rublei so klem ong ha ta sni jing bishar nda ba ka dinga thang ye ne ga khndo kita ki briu ki bom rublei kin lej du jog muklam ong kin lej du jog ong kin sha penjot haga kin sha penjot haga ding sho daga kum ke perthei ke benungkong ke por jonawa hare na banta ke perthei ka don ka ding ka ba ap ya ka haga sin jog ke jibishar but ye ke perthei on thang no ong Petros ye ki bom rublei pat long no on penjot no ye ki that's it full stop on penjot no iki klem ong kini gi bri bom blay kin le che du jok no gat khot ka ba khandai utrai le tut le ni unum slem shapang da ga jing kular jong jiwan jong u kumba don gi bri ba nyeu gi ka jing le tut don gi bri ong udang ka jing ka ta si jing jing shar ka si jing kot ka perthei kan dang slem u Petros ong don ki ba ong kumta Henry, u bleu ya sha slemat pi, u bom da mon ya no ro ban jot no. Ong biang jot. Pi pe u blei. U pendon u Petros u pendon kam ktin jot. U blei da mon ya no ro ben sim bakan jot no. U khlem ong da mon ya no ben sim bakan lek du jok. No. Ke kentin ke u Petros u pendon kam de ka du jok u ong da mon no ban jot no. Now, hab ka jingkli, ka jingjot ka bakum no.
phim lap dong ke jingjot shadu jok no kat kum ke ni ke sithi bro ke ke jingjot hang ni la de batai ke jingjot thik kum ke Sodom Gomora ke jingjot thik kum ke perthai ke benongkong ke por jong unowa ke jingjot jong ini ke beri ke long thik da ke ba sha thang hading da ke ba da ke jingle om kam don ji dai bat ke du jok ba ke tu ke bang perkhat so blai demon ino nuro ban jon no full stop klem ong demon ino nuro ban lei du jok no na gor khot ke bespo here kita ke singi utrai kan wan ku munong tu ha ke bagita ki beneng kin lei no bur bat ki jor ten rai da ke bathang rem kin no bat ya ga khendo bat ya kita ki jingle badon haka on thang do ngan pule da ke biasa bathmai ket khot bespo haleluya Henry ke singi utrai kan wan ku munong tu ha kata ke singi ki beneng kin ja no lembat ke jing sawa abajam ki met beneng kin ingdo bat on penjot no iki hello ha kata ke singi jong ke jing bishar ba kraw jong trai u petro so ang ki met beneng kin ingdo bat kin sha penjot ki met beneng na ke bible biasa berim gong ni ki jor ten rai o ki beneng kin lek no bur PURR BURR kata ga ga jing ke spelling ha ga bible ke siberim ki beneng kin lek no bur kemut kin jar ngai kum boong ga bible biasa ba thamai kin jano bat ki jor ten rai ki met beneng lem no on thang rehem okay ki jor ten rai da ka ba thang rehem kin no ong la banga kin no piti belai na mar bagi syak thang so ke kam jong geding kadai ban penjot hello ke kam jong geding kadai ban penjot kumno kin jot kin gi met beneng u petros ong kan sa don geding bat kan thang yi gi met beneng bat kin no soma dai na bat yakab khando bat ye kita gi jingle badon haka on thangdo na biasa bethamai bat ke perthai lembat ki ek baro ki badon haki kin jar ngai on thangno iki kin no bat kin jot shabom jukut u petros ongumne haga perthai ke benongkong u blai penjot ye kada go hare ka kene ke perthai ke pementa ke ege ba ap ka gare ka ding kadon kan sa don ka ding ka ban thang ye ne ka khndo bat ka beneng kan lek no bur ki met beneng boro suma de ne ken shat da ka ba thang rem ong ba ber ka si da ka ba thang rem kin no so haba fibo ye no ha ga ding kabang hado ba Now ngaklem ong la de pibo yo nar hagato hagani ga dinga ba set jajangi haying set jajangi la de pibo yo mau ni set jajangi la de pibo utoma unne sa onto rei la de pib rei la de goto ga dingker hem ka jirhem juga kalong dagi hajar degree Celsius dagi po hajar degree Celsius kadon ga jingklut la de pibo you know hang to do ding do nar wat unar So Petros ong ka met beneng kini ki ka beneng kan lek no bor ki met beneng ye ki jortan raju ki met beneng baro da ka bathang kin no baru om gumni ka jingkut jong ki nong pop kan long kumta kan so wan gading kan bam ki nong pop ki bom nge you blay ki bom tip blay ki bom nge ye ka gospel of Christ kin sha thang a gading bat kin lek sega jingjot bom jukut kita ada ke language kita ada ke kentin ke bo Petros subatai kabat kot katwe namar bayakini ke baro on penjot no hagane grukom ngide balong ki beri ke bakumno o Petros baru penkut kumni ong piyo i bahkan sa don ke jingkut ke balong kumni kan sa wan geding
kan bam na phang but baro kin no haba kan ga ding ga bam baro kan jot no bar Petrus ong piyo i namar ba yakine kine baro on penjot piyo i ba on penjot kine pidai ban long bri ba kumno ke jubab ke dei Petrus ong ngide ban long ki bri ki ba ngai ga gospel ki bri ki ba kongo yo blai ki bri ki ba em ke jing em ke ba kongo yo blai baru ong tang dei dang atha ka jing em ka ba dei ban long so ye kat khot ke ba khat ar ngin pole kan don ga sngi hoi na biasa batmai ka sngi ha ka ba ya ki beneng ha ka ba ya ki beneng on thang no sorry on thang do no but on penjot but ye ki met beneng on sepen ha ka jing khloi sngoma dai ne sngoma ji sha ha ka ta ga sngi ha ka ba ye ki beneng on thang do no but on penjot badiki met beneng on sepen haga jing khloi ta dai get kot ka bakhat ar tangan pulin wana ka biasa berim kiba ya up khmi but kiba kwa dik ya ga jingwan jong ga sngi play ngide balong kibri ku bumno kiba up khmi ke jingwan sngi ha ka ba yaki beneng da ka bathang yaki kin no but ki jor ten rai daga bathang rem kin no ngide balong ki breu ko kumno ki bakhana dekar song Petrus thot bakhat lai kong henry ye ki beneng ki bathamai ba de khando ko bathamai kat bakum ka daga jingkular chu ngi ye khmi lenti ha ki ba ka hok ka shongsa Petrus ong ni kan ni ka beneng ka lek no kan syak thang ha gading lembat kinong pop baro khoi kita gede ke jimbata jong Petrus kin syak thang ha gading bat kin no bat breu bat met beneng bat no pop kin kan sadon ke jing bishar bat kata ke jing bishar kede kan wan gading bat kan thang rem bat kan no kene perthai lembat kita gi badon haka borok khoi bat Petrus uong rengi don khubor bakmen mangi ki bange ya ga gospel ni ap khmi ya ga beneng ga bathamai bat ga khndo ga bathamai hallelujah wow hangno gan don ga jingkemen ga kham khra bani gata kini ke borok kin lek no ka final scene kadai ka bangin up ye ka beneng ka bathamai ka ba one here no play but ni up khmi ye ka beneng ye ka khando ka bathamai ha ka ba ka hok ka shong junom so ka khubor jang ni pore ka jingkut jong ki nong pop le ne ka jing bishar ye ki nong pop kumno kin sha panchitom da ka ne rukom ka ba Petrus batai ka pertai menokong ka syak panchitom da ka bat ka lech ke jingjot bom jikot ye ka pertai ka bamantapat kan syak panchitom ha ka ding bat ha ka bagi beneng bat borok kita khendo bat borok kita badon ha ka kin no bat kin jot no thiau shabom jikot hare mangi ke bangai ni ap khmi lenti ye ga sngi jong ga jingwan trai ni ap khmi ye ka beneng ka bathamai ga khando ga bathamai hallelujah ha ka ba ka hok ka sanshar junom la junom so khubor ga de ni phiyo i ka khubor ga de ni ka jing panjot theo oh sorry ka jing bishar blay ye ki ba pop ba pisu tho ha ba ga jing bishar ka wan ke ga baja ha ba ga jing bishar ka wan ha ba ga jing panchitom blay ga wan ka ba mi ga de ka jingjot ka bami gede ka jingyap bom jukot ka jingjot bom jukot so nabo ublelu e ye ga perthai kata u bangai u nom jot haru yo ka jing bom jukot kemut u bom ngai un jot
Ubangej uyok ke jimbom jukut, ubom ngej unjot bom jukut. Yang saya kena upay part ke video, boleh kur khui pi.